Sa sisin pat nga ay ngu yo blay ba ngalala ban peteng biang ini ke jingkren jonga kabangala sedang ban hikaya fi shapang kene ke jingkhot ke jong blay ha girukom ke beper ki baga bible ke hikaya ngi ngila yo poimenta ka voice ke ba ars pa alai bat ngadanget ba ngan kren biang ini ke jingkhot ke jong blay kat kabangadang la ban kren aga jingi day ban ke jingkhot na magidon shibun ki eki ngala keren menagani ke tayo lani menagani ke mandi aga jingi day ba ke jingkhot ke jong blay nga ai kertengi ke ni ke jingkren jonga Iaid kumbaga day ke jingkhot ifi lani Iaid Katkum ke jingkhot ke jong blay but adin bangala keren ni gani ngala poisha ke shiti shigi afsas kalau nang ko basaw hagaba ngishime ke ni ke khot ke ba ong namal kata nga unang sa bendi hau try nga kerpat ipi banian kumba day ye kata ke jingkhot da ka bala khot ifi but habang ngalapan ifi nang ni ngalapan i ke jingkhot ke jong blay shaga leadership shagi tuki santali ke jing shakri but ngalapan shai fi ki kat tu kat ni kat bangala haga jingi day bat kitu ke jing shakri bala da fitip yala di ba blay khot shagi tu ke jing shakri nga kwa finom kini i ke jong ki waipat yang haga ta ke jingkhot ke jong blay finyo i kanam dan ke jing prat haga met ke jong try nang tanga la kren ru ba kanan ke jingkhot ke jong blay haga ni ke lenang ke besaw ba blay u khot ingi ya baro khot ki be shakri u try ke jingkhot ke jong blay ingi ke day bangin poi she ke jinglong rang ba ha ha ke jinglong jingdap rinyang ke jong Jesus Christ bat ngilay puli tu khot ke ba khat ar khat lai bat ngala kren ba kadon kam kata kata banginum long ki khna ya ki bala pensat kenting bala rong no keleng de ki air ke jingi kai baro da ka but shalai ki brio ke jingle sienti kat ba kum ke but sneu ke jingi kai ke bakla ngala kren balai bi ki brio ki poi ke jing sha ya lam bakla balai bi ki brio ki poi ke jaka ke ba kim sngo tho sho ya ke jing bakla ke jing em namar ka we ke daw kadai bangi klem ya be shegani ke jing khot ke bang kren ban kita ka ke jing khot ingi bangin poi ke jing law rang ba ba fi ke jing poi ke jing ke jing law rang ba ba kadai Katkum ke jaka ke ba pilet jing seng bat hadien ba piyo ke jing hikai ka ba yadai ke kum ke ktien ke jaw blay kata ke jing besar kan yalam pi nadu ba pidang red adu ba pinda rang ba bahkan penong fi pinum ki klumar pinum long panik pinum syak pensat kenting deki jing hikai ki ba ajar jai deki kamba deki mo deki prophecy deki vision ki brio ki minta ki marek kelang rai ki brio ki belarang ba kinum ki abagi dan ke jing shai na ke ktien ke jong blay ngala kren ru hagani ga ju lenang ga basaw nga shipteng kendia dingene shwai ga bangan yalam fi shaka wepat ga benta ka ba yedei bat ga ni ga jingkhot ga jong blay ngala kren ru hagani ga lenang ga basaw jong ga shiti shi ga philippi la da pipule ba haye ga ne u ong kum ne la da pin pule ne ga ktin ga jong try ngan kren sa ga wei ga ga jingkhot ga jong blay shaga jinglong rang ba bat ka ba but nang ta ga ba lai ga dei u blay u khot yingi shaka ta ga jinglong jing im kabangin snotho yagani ga wega jing shisha bangin tay yaga met ga jaw chris haga jing it ga jaw play kata ga de jing khot ga jaw play yingi bangin tay yaga met ga jaw chris haga jing it ga jaw play fi kata ga de ga nongrim na ga ktin ga jaw play kabang kwa ngan pin e fi agani ga por fi wong ne tongan pude ga ni ga ktin wong haga de khot ga ba khan riu jong lo nang ga saw wong na uba ka met barok away ka penwan dur biang bat bala pendai lang da kata ka wei pa ka wei ka khot ka ya ai kat ba kum ka jing trai ha ka jing thau ka biang jong ka wei pa ka wei ka benta ka pensan ni ka da met ya ka ban tay ya la di ha ka jing it ka jo blai fi ka ni ka de ka ba blessing and kren kan dia de ni u blai u la khot yingi bangin tay ya ka met ka jo trai om ya ka ban pen prai ka met ka jo trai u la khot yingi ya ka bangin ai mo ngin ai ka ta jing shikri kaban penlong ya met ke jong try ke badan buram ke ni ke pertai bat ban penlong ya met ke jong try ke badan buram pinum la ban pendan buram la ni ban shakri yo play ba pin le da ka we pa galenti
lada phim so tho ye gni gtien ga bang ban pen san ni ga met ye ga ban te ye la di ha ka jing e ko jo play fi lada ngi kwa ban te ye ga met ko jo Chris nginum la ban te de gi am jingi nginum la ban te de gi jingbo kendon jingi teng teng filap dan ki bri ki bakwa pen bet ye ga jing shekri play ni bo de gi administration na de gi an de gi norms de gi rukom trikam ki bo per bangin te bangin penwan dur ye ga to jing shekri ba ga logo ba bet ga berenti nga kwa nga ong ye pigita bar khot ki de ki ba i kum ki de en reda pi pet ba kim de gi ba khlan ki pen prapen ban ma gi wan ra pen ban ge jing men sao ki ngan bu kum ne ki pen du nong pen ban ki katu kan ngot ki brio ki bam sngo thu ki ki na mal balai ban tay ge met ko jong tra la ni ban pen scam ge jing tra kamu play kam dei aga bangi pen biang ki ani ki kanon ge jingi andre ban tay ge met ko jong Chris ni don kam ban tay ka da ge jing la ni ha ge jing ge jong play la ngim don jing la da jing play ge klempat yo ban shong ten rai ni fi teng teng ni klem snot ho ye ne ba ge jing ge jong play ge de foundation ge jing shekri play ni klem skot ho ye gata ni perlang nong rem ye jing shekri blai haki an ye ru company a jingi ni peniang ye jing shekri jingi haki eke bobon ni klem peniang ye jing shekri blai haki jing ye ge job blai fem tip ba haga bible brok away u blai kurani ge jing ye ge jo unado testament brim hado testament ge betumai la people you absolutely le wang geschichte ki karen ke bening kong kala nang ka ba khat lai la people den khat lai te ligi khat u de kren shai ge ne ba jing khat ka jo blay ge jing im jingi ge dai ba u da ong shai ge ne men ba ngang khna nga kren ku mu khna nga le ku mu khna nga per khat ku mu khna re men ta ba ga rang ba nga i no i te ge jing long ge jong khna ba nga le ek ba dai ge jing long rang ba ta ga dai wang u kren de people ge khat lai wang ki ai sa ki ne lai ge jing kerman ge jing kini lan re ka ba kongsan kan nong rim ye ga jing im jing ye ga jing shekri blai ka dai ga jing ye ga jo blai fi ladang idan ka jing ye ladang idan ke jing it let's say kum ki nong yalam ladang idan ke jing it ke job play but lada baro ki banget ki dana pa ke jing it ke job play kita ka dai ka ba klantam kita ka dai ka ba wan ra ke jing dai ka ba jantam ba kita ka dai ka ba pen yang ye ka met ko jo try ka ba itnal kam dai da ka ba ngi pen yang da ki rukom pen ya da ki rukom pen i da ki rukom le da ki rukom mo da ka ba ngi strict da ka ba ngi kang da ka ba ngi bu ki kendon ke bobon ba balangkan bet dan ba ke jing shekri play ke ban ya be ya renti nga khwangan ofi ngamot ban ong bang inum dan ki jing trekam ngamot ban ong bang inum dan setia kita giru company kam nama kita barok ke dana ke bible andre ka bang khwangan ong pi ngayu ina ke bible bo blay hado man tag sngi ukhlembat yang aba de vide ki an ukhlembat ingi ulabu ko hukum de ko hukum ko penram ulabu ki an ki long ki nong shon ingi ulabu ki ru company de kita giru company ki poye ke cheka ka be wat u adam ke im ki bam dan shu ke ru balabu ko pereden baki laban le ke bar khat ke ban ki laban enjoy freedom mang tu apa ka laban laban on khat ka ki kwa ki laban le pereden hande habo play bu yo ding adong fi yo i de ye ta ka bangi adong de ye ta bau adam ke im ki pen kenye ka na ka ta dang nga yo i ni sngi bala da de ngi bangin ngin sko to ge Jingkhot job le kham khat ngi bangin peniang ki ani ki adong gi jingi bangin peniang ki ru kom trai kam gi jingi u play khat ning ko bangin sko to ba ngin pai she ka ge jing tai ge mek ka jong Chris she ka ge jing ge job le nga so to nat ba ge ni shiti shi ge absas kala na ko ba sao ke ni ge khat ka ba khat nriu nga da snot nat ba ni kitien ba uda ong ba met baro ko wei on punwan dur biang penyada lang da ka wei ko ge khat ge ai ka kum ge jing trai ge jing tau bo biang joko wei pun tai ge pun san ge met ge jong try ia ka ban tai le di ha ge jing et bi ka la ka tai ngi bangin dan ke jing dai ke bejan bakan dan ke jing ke jing sto jing man ke dai dan ke nong rem jo ke jing bala dan ni penrung hagini ke khot met jing ye ke jing ke jo blai ke bomot kan parsna mat kan dan ke jing trelang mat kan dan ke function ke ba internet ha ke met ke jo trai la ngi peniang ka
haga jing it ke job play na kata daw nga kwa bangan khot if ye ni ko por teng teng ki priukim sngot ho igene teng teng wat ni la shakri u play la slam ngim sngot ho igene ni shim ni perkhat bet bade de bor de ikhtiar de aan de jing de mod de linti brio bangin pin scammer bangin tege met jo tra walit mot kum ta ban tege met jo tra ke dan ka met tang ka wai ka ta de ke jing it ki bishisha ga jo play nganom kren chu igata na mga kwa ngan kren ni ki wepat ki jingkhot nagani ga Bible yagi wepat ki rukom jing hikai ki be dei haga jingkhot go jo play ngakwa pin ai por pin jingmot ngap ha ngan pin I yagane naga ktien go jo play yagi wepat ki nongrem ki ba ga Bible ke hikai yingi naga ktien go jo play yagani ki jingkhot haga rukom kren ke jong Bible haga rukom per ngakwangan pen I bayagani ke jingkhot la kren haga babon ki rukom haga ktien ke jong play kabaning kong ka ngakwangan pen I pi naga Bible ke dai naga shiti shiki Hebrew ngap hangi ne pule men tagi sni yagani naga shiti shiki Hebrew kalanong ka balai tangi ni pule ningkong yagani khat ka baningkong ka ongkom ne nabakumta ko parabangai bakhoi kinong yo benta na kwa pi debat bai tai dikitin kinong yo benta na ka jingkhot ka bakenja beneng to pin perkhat yo apostol ba durang ba leng do ka jing plajangi uji suke ngan pule biang ong ko para banget bakhoi kinong yo benta na ka jingkhot ka bakenja beneng ka heavenly calling ong kitin English fi nakata daw la kren ni gani jingkhot ga jong play hakiru kom go per ga Bible fi ukran ni gani jingkhot no wan ra ning kom da gisni yak gani heavenly calling ga jingkhot ka ba kan jabneng mangabat mo pi mudun mangi ki briu ki bam ler mangi ki briu ki bam dan ru em ki bala condemn ki bala ga pop bala dimrau shi ga pop ngi de ki bala de ban yap ngi de ki gentle ngi de ki bi shikndang jong ko pertai kumba ong asul po ala ki shi ki no ro mo ngi long ki olive cloud nga khwa ga ong pi ga ni ki por pi la ban mudun ni kin wang nabakum ta ko para bangai bakhoy kinong yo bentan nakata ga jingkhot ka ba kan jabneng tu pin perkhat mo yo Jisu apostol bo rang ba leng do ka jing plajing yo Jisu Christ bali ong tu pin perkhat ka ba mot ba la da bisno tu ba ni jing khat ka jong play ka ba play khat yang ba de pi shi ka jing penem khat yang ba de pi begin shakri you try khat yang ba de pi shi ka leadership khat yang ye ga begin ye shakri you try ha ga ni ga pertai wali klat what you ya kum to what dan gi priu ga khlam khen ko reka na ba gi khlam sno tu ni ga tien ga baning kong ka ni ga jing khat ga jing khat ka ba kun jabneng mudur ngi de ki nong ye yo bentana de jing khat ka ba kun jabneng pim snow buram me gata hato pim snow ngo yo play bo play le khat ingi na de jing khat ka ba kun jabneng bat ngan sa pen fi shu shadin ya gani ga jingkhot ga jong plain rei ngawan ra shoy gini ki tien ki banga puli na ga Bible ngalap ya gini ki reference ki badan na ga Bible baga Bible ko ong ha gani ki shiti ki Hebrew nang balai ko bin kong wang bangi dei ki brio ki bo play ula khat ingi bat ni dei ki kabu ko bakrau ni la yo ni ga kabu ban ni long ki nong yo benta na ka ta ga jingkhot ga ba kun jabnang nakataka daw wali nyaw po wali nyaw ben yala di lada pila yo jing penem lada pila shem yo try compare bi wan nang no compare bi long kumno compare ka pas jong pi gede ga kumno compare bi mi na ga background ga kumno compare bi mi na ga shnong ga kumno compare bi long kumno hare lada play ula ibet ye ka ban khat ye fi de ga jing khat ka ba kun japeneng bat pila long kinong ye yo bentana de ga jing khat ka ba kun japeneng ngah kwa ba pina per khat hadu kat no u Jesus Christ rang ba leng do jengi ula yap aga ding fna ba ula khat yang aba de pi bat ula penlong ni kinong yo bentana de jing khat ka ba kun jabnen kare ka ktien ka ba kraw kare ka ktien ka ba snultanat ban kran ni kata namar kin mau ngi yo ai ka benta ka ba kraw pala ba ula khat yang aba de pi ngas no buram mga shong ne ban kran shafi ka ktien ka job lai ngas no buram mga ni yo ban ruai yo no try ngas no buram mga yo ban ya lap yo ka krten ka jo namar blai ngalai uwai na kinong yo bentana kita ke jingkhot ke bakenja beneng
walik nyum ba biklem yo ba bamdan ba ito fi walik nyum bamdan ba ai kam fi pa jing sang ne ba biklem la ban le ai la di priu ki klem ito ko jing to fi walik de perkhat ko slai gata hare ga ba bi bin perkhat ma ga sin ba ga bible ko to bin perkhat yo apostol bu rang ba lang do ga jing plajing yu jisu ken ba le ong to bin perkhat namar u la khat yingi bangin long kinong yo bentana ga jing khat ga ba kan jab nang ba le bin nyo benye gata ba le bin ken po kata balik pili peniar dor kata balik pim snot kho men ga sngi ben try nga ai ngo em mala khat nga ga Jingkhot ka ba kun jab nang kata ga heavenly calling nga snot nat bahai kata ga ktien ai ba menta ga sngi vi sngo ni ga jingi kai nga ong epi nga pule ga bible ga shembe don chibun ke ta ka daw am la an pun kut ban kren ga Jingkhot job le ma ka ga ba yar na ka ta ka daw ngala wan ra no e kani ha ka patu khnang ba kanum long boring ifin rei kada gidan shibun palat ki jingkren ya ki bang anum patla ban pen kut wat mentag sengiru fiyo i hang ne ne ktien ga baong ngilong kinong yo bentana ga Jingkhot ga bakin jubnai ha nganum kren jorong ga tanamar ngatip ga ga jorong ga ga snot nat palat ban kren ne ga ha bang ngilong kinong yo bentana ga Jingkhot ga bakin jubnai ai play un hikai fi bapin bura me ga Jingkhot ga jo play ga jing ga jo fi ga baar la da pin puli na ga bible na ga shiti ga baar ga jo Timothy tong ini puli ga ga shiti ga baar ga jo Timothy sngap ngana puli ga ne bat ngan peni fi ga ga ktien ka ba ngayo ibo Timothy abu tho ayo Paul abu tho so Timothy ni ga na ga baar ka khot ga ba ga na ga shiti ga baar Timothy ga na ga ning kong ka khot ga ba khandai wang ini ktien ubala pin em ngi bat ubala khot ngi ga Jingkhot ga ba ko na kwa nga nong fi ga Jingkhot kam dai ga Jingkhot ga ba da ku moi pat ga Jingkhot ga Jingkhot ga ba ko ka holy calling ga Jingkhot ga ba ko na kwa nga nong fi ga Jingkhot ga ba ko ga ba shai ga ba u blay la khat ngi ga Jingkhot ga ba ko balay u ang ga Jingkhot ga ba ko no ta u ang no u la khat ngi ga Jingkhot ga ba ko am ka ba kum ga jingle jangi hade ka ba kum ga jing thumu ba ga jing ai jong u hi ya ga bula ai ngi u krismin chwa ki ya bam jukot ngan sa pen shai ga ni shedien ya ga Jingkhot ga ba ko rai na kwa ngan pen ishwa ga ni reference ba ka dan ga ktien ga ba ang heavenly calling ka ba ang holy calling na sotanat may nagiktin gidan bro lightly the who h hagiktin English wali sino nga bu ktin English na mga sotanat ini lightly ki h ki mga kwa pin sino to gini ki h ki ba haga Bible gini ki h mo fi hangtay ngayo i katho heavenly calling Hebrew na balari ko paningkong Timothy nang paningkong ko ba kanday ko ang holy calling but hagashiti si Philippi kalanang kabalay nga kwa nga dapan fi nga gagtien hagashiti si Philippi kalanang kabalay la pipuli na gagtien ga jong blay nga dakhat ka bakhat sao pilap wang nga be siya persya kadak banyo ay ga Jingkhot ka ba ga Jingkhot siyaneng ka high calling fi lightly ginigi h hagagtien English ka heavenly calling ka holy calling but ka high calling ka Jingkhot ka ba siyaneng kajong ublay how Christ Jesus kataka ni kaktian ga basnot na langan kran ya ni ga Jingkhot ga jong blay fimtip ka Jingkhot ga jong blay ga dai ka ba kunjab neng ka heavenly ka Jingkhot ga jong blay ga dai ga ba khoi ka ba long holy ka Jingkhot ga jong blay ga dai ka Jingkhot ka ba shaneng ka ba mut ka Jingkhot ka ba long ka high calling but day na katagadaw nga khwangan ang ifi ka ga Jingkhot kam day ga ba shapo kam day ga ba ka Jingkhot ga ba rit kam day ga Jingkhot ga ba na shani ga khindaw ka Jingkhot ga jongi ga day ka Jingkhot uang kum ni wa Paul uang nga be sha persha kadak banyo e ga jingi thong ka ba ka Jingkhot shaneng ga jong blay how Christ Jesus fi kani ga day ga ktien ga snotnat haba blay khot ifi ga Jingkhot ga ba shaneng malay bili ship tieng ga ta ga jingi identity ga jong blay fi no me yar shapo Davi bakla ga jingem davi kum bakla ga jingem ru nga kwa nga nong fi walit klet bo blay khat ingi ga Jingkhot ga bishane nga lap ang ni bo asul Paul la kren sha ga ni wang ambang ala yo bat no pala ni bala biang no pala ni bala janai no pa re ya ga ni ga weng le wang ko para bang nga ngam nyew ila di bala la bat re ga ni ga weng le nga klet no ite gi ek gi bishadin nga kiner chi ek gi ba shaneng shakhmat nga be sha persha ga dak banyo ga jingi thong ka ba ga Jingkhot shaneng ka
jong ublay hau Kristi su kwa bin sngot ho ni Jingkhot shaneng bala da fi sngot ho Jingkhot ge shaneng la da dan ke ke ba pen wet ge jing im jobi nga kwa ba pinum sha kliap e ta ai kan let no ta kliap no e ta mo ong new ong ngam nyo ila diu bala piang re nga le ge wei nga klat ke ba shidin klat de ba shidin yo i ge Jingkhot ge shaneng ko jong utrai jing i Jesus Christ nga kwa ngan pen e pi hagini ge por ba pin sngot ho ge Jingkhot ublay ngi shagini ge jingtmu fi ik jingtmu ge job lengen suppose ge to go holy calling ngin si po shu shu shendi sheti ge jing hikai ge be jeli unre nga khwangan peni pi ge ni ge por kat tu kat ni kat bangala na ge ni ge binta na ge ni ge tien ge job blay ya ni ge Jingkhot ngala peni fi ge tu ge lightly ge Jingkhot ge job blay ge ba kun chap neng ge Jingkhot ge job blay ge ba ko ge Jingkhot ge job blay ge ba shaneng ge ma ge Jingkhot ge ba kraw ge Jingkhot ge ba dei ge ba na peneng ge ni ge ba kun cham men sim ge ba shalor bat nga kwa men ta ge sni bangan peni fi na ge ni ge tien ge job blay ya ge Jingkhot ublay ngi shakini ge jingtmu ngaba haba ublay khot udan ge jingtmu ngala kren shibo ni ketan rei ngan pen ifi ngala kren ifi ba ublay ba khot un pen kam rei ngakwa ngan pen ifi ba ublay ba khot udan ge jingtmu bat ge jingtmu ko jong ublay ba khot ingi ngakwa ba pinum bakla na gene snaba ka ba ning kong tam ga ba ublay khot ingi ni khot ingi ba ngi ne lap khot ingi ba ngi ne long tam ta kata kam de dei ka ba ning kong kita gi ki wan shedin ge jing shisha ka purpose ke jong blay la ne ge jingtmu ge jong blay haba khot ingi ngan kren kham trong ngi ne hagi ni ge por la ni ngan kham pen shai ngan elaborate khambo ni ne kata ka dei ngini puli na ge shiti ki karen ge baning kong ke lanang ke baning kong tengi ni puli na ge khot ke ba khandai na snot nat bai ge ni ge khot ke ba khandai tongan puli wong ko me ublay ulong ubala ban shania da ubala khot ye pi ngap ama ula khot ye pi sha ka jing slak u khon jo u Jesus Christ u bau trai jing sa chi sin gan pule u blay ulong ubala ban shania da ubala khot ye pi sha ka jing slak u khon jo u Jesus Christ u bau trai jing ngan bu igini giktin ke jingtmu jong blay ki wei pat ke jingtmu ke jong blay ki ba kordon na giktin ke jong blay ban sngot ho ba lei bo blay ula khot yengi ke jingtmu ke baning kong gade gani ke jingtmu ke bo blay khot yengi gade ula khot yengi shaga jing slap but u Jesus Christ to have fellowship with Christ bangin dan kata ke jing slap but u Jesus Christ ngakhwa ba pinda yo ye gata gaktian u blay khlem khat ingi bangine traino ga kamu blay khlem khat ingi bangine mare no banyelet missionary ne banyelet ya le ka ek e hagini ga pertei ngakhwa ba pintip ya ka jingtmu ka batan rai e ka baning kong tam ka jo blay habo blay khat inga ba de pi u khat ingi nama ukwa ban pnio angi ya kata ka wei ka benta ka bakrau tam ka bangala puli nang ni kata dei ula khat ingi bangindan ka jing slap ka bajan but u Jesus Christ khon jo blay kai ka ta ka banga kwa ngan kran fi dei bangindan ka fellowship baru blay aga ta ka ba sngot nak palat ba blay ula khat ingi fi mi iba u blay ula thayu adam ke imru ka jing thmu ju o ai wala da bible ke tho ba ul train sumare ke tu pere den rai ha ga jing shisha man la ga sngi u blay wan ba ni kendo bu adam bat ke im ban ya kai ke tu per bat bani pleu jingmot bani slok bandan kita ke fellowship kita ke jingi keren ke jingi skot hu jingmot apeng jong u blay bat u adam ke im kita ke jingkwa ke jong blay bandan ke jingi slok bat ngakwa kan ong fi ya kan ke plan ya kan ke jing tmu ke jong blay la feel da adam da ke im la pen feel da ke hukumru ke pen jingai yingi no blay u adam ke imru hadin bala bu itu ke adam ke pen jingai yingi no blay nakata ke da blay ko ban restored biang ngene ke fellowship ula pa yo jisu ba unda wan sing ke pretend they should ga hok jingim they should ga an they should ga jingle hade ula wan ban yap ban ai no la ke jong ke jingim ban map ke pop ke jingi but ke jingai abangi pudiang ke jingpenem ke jong Jesus Christ but abangi pai show blay ula pelangi ki
khon ki jango u pelang yang ki khon ki jango ka taka de ka bang snow nak pelan bau blay pelang ki khon ki jango nganda pen EP na ka tien ki jango blay pelang yang ki khon ki jango balay nga bu ni ka tien blay pelang ki khon ki jango namar uang ini kita tangan dah pulih nak lenang ke baar, sidi ke baar korin lang bandri udah bakat sau teruang. Tuat lampi ki para ikut lengkor lembat ke bam ngai. Nama ke hak kedan ke jing elak ayubat ke bam hak ke jing syai kedan ke jing selak ayubat ke jing dom. Bat ukris udan ke jing day ayubat belial ubangai udan bentak ayubat bam ngai. But ke yeng u blay kan ke jing so ayu but ke blay tau nama ngilong ke yeng u blay u em ku mau blay lo angan syangsa ngapa u blay lo angan syangsa apa jongki ngan yat ngoba preng jongki ngan lo blay jongki ru kiru kin long pai lang jonga nama kum ta tu yemi no na preng jongki tu punya khlat no ila di pi ong tra but tu wat ta shri go bam khoi tingangan priang i pi la di but ngan long u kpa ngakwa pi ni o itu but ngan long u kpa i pi mapiru pinong ki khon chen rang but ki khon kan thay nga ong trai ubadan bor barok kataka de jing tumu go play bo play khat ingi kwa banginan ke jing slak bat ki weipat kwa nginan ke jing slak bat ki play tau kwa nginan ke jing slak bat ni ke perthai kwa nginan ke jing slak bat ki eki jong ni ke perthai kwa bandan ke fellowship ka ba unlong ma u kpa bat ngin long mangi ki khon bat ngin dan ke jing slak ka ba jan balu Jesus Christ kataka de ke jing tumu go play ke jing em ko jing kwa ke jing slak ka bangi de bandan baru play bangindan ke jing slak ka bajan bat u Jesus Christ khon jo play fi de hang tang ni poe ke chaka ka be bangim just not ho ya gane ke Jingkhot ke jo play ke ta liang ai ngan pen shai fi men ke skikat bala bangi de bandan ke jing slak ka bajan baru play de pi puli ne ke shiti shu yanes snap ngan puli shiti shu yanes ke beningkong de pi puli ne ke nang ke beningkong ke khot ke balai ka ong gini ke tien snap ngan puli ya gane ke tien ke jo try go ya kata habangila yo I bangila yo snow ni thu sha fi ba ma pi pin yo ke jing slak lembat ni ke keren para bangai bat ba kata ke jing slak de ke jongi ke long lembat ukpa baru khon jong uru u Jesus Christ ve kata ke jing kwa ke jong blai bangindan ke jing slak para mangi bangindan ke jing slak lembat ukpa bangindan ke jing slak balu Jesus Christ dan ke behikai minta dan ki behikai menta ngakwa pin bat e tang kan mau ni dan ki behikai bakam dan ke Trinity bakam dan ke jinglong lai ha wei na ma pin puli ki city ke klem tho ba sepa men se mo khoi ke kren bet sepa ke jing slak ka pedeng mangi ukpa bat khot kam chim tho bangin dan ke jing slak baru men se mo khoi bat dei hang tangi pai ke jaka ka ba ngi sha ya lam bakhla la ngim so tho ba ya ke Bible ngi deny ngi len no wat e ke jinglong blai ke jo men se mo khoi wat lets no tho bakhlangan pen ipi na ke Bible men de ski ke ni long serious ke jing sha dan ki bring be deny na ma pin police sha ye ki shiti khamboni ke khlem tho e ke jing slak baru men se mo khoi ka tho e ke jing slak ka ba bat u Jesus Christ bat u blai ku pa bat u blai khon bat dei na ka daw le puli wat e ni shiti bang puli mentan shiti ben kong yo anes ko nang ben kong khot balai ko ya ka ta ka bangila yo I bangila yo so ngi thu sha pi ma phiru pin yo ge slok lam bat ni bat ka ta ge slok di ge jongi ka long lam bat ku pa bat u khon jong uru bat na khwa ka nang pi wala is no tho bakla ka Bible kam persha da la di u Yohanes ya persha baru Paul ya persha baru Timothy namal ki ya ge jing alam jong men se mo ko haba ki tho ge tien ge jong play bat ga kwak an pen ifi haba ga kren je ge jing tmu ge jong play haba u khat ingi begin dan ge fellowship baru play bat ge ne ge fellowship la ne ge jing slok ka dei bat u khon jong play kabamot balu Jesus Christ hagani jiti jo Yohanes ka tho bangin de banan ge jing slok para banget baga de banan ge jing slok ru bat u kpa jini baga jing slok baru khon hato ka dan ne em ngan da bu da ge kenteng hato ka dan ne em ka Jingkhot na ka Bible ka ba ong ni bangi de banan ge jing slok baru men se ma khot Bayo piong ba men se ma khot dei u person dei u badan ka long ren yang dei play na ka daw yo piong ba ka de ge jing slok tang bat u kpa ba u khon bat para banget ngan da pule fi na ge city chigi Philippi kalau nang ko baar tangi ne pule shiki Philippi kalau nang ko baar pe ko ong kumno hagani ge shiki Philippi kalau nang ko baar ke khot ke bening ko ong ne la da don la markata kanu ke jing pentingan na ukris la da don kanu ke jing pensingan ke jing ye sngap ai ne ke
Lada don kanu ke jing yeslok umensim. Lada don kinu ke jing isnai bejamba ke jing yesnai. Nakatagadaw nga kwa nga fi da puli bahaya ga Bible. Yo igani ga bang kren mga matagasi. Wat like deny wali len ni ga jinglong blay ka jong men se ba khoy. Ka thong tai shu yanes bening kong bal nang balai. Fila yo i nga la puli fi. Bagadan ga jing slok para bangai. Kadang ga jing slok apre kupa. Kadang jing slok apre khon. Wala daw yanes klem thon re polu thong ni hagal nang ka ba ar Philippi uda thong ga khat ga bening kong wang la da don kanu ga jing slok baru mensim. Kapamot ngide bendan ke jenis selak baru kuan. Kadang bendan ke jenis selak baru kupa. Kadang bendan ke jenis selak baru mensim berkuat. Kapamot kadang ke Trinity. Kadang ke jinglang lai Hawaii. Wali len ni kata nama kalong ke eke balong ke lada fi len ni ke jing don jong mensim berkuat jong belai. Kalapan polisya ke jing ben belai tu. Badai na kata daw nga kwa nga nang fi bapidipin snutu agni gapar bau play ula khat yang ga badipi tongin long rang ba haga jing snutu iktin ga job play ka jing long rang ba aga ktin ga job play kan ya rap bi pinom pai shi ga jing shai lam bakla ko mangala kren ban abang kren je pang ga jing khat ga job play yang i shakni ga jing thumu ban ga jing thumu ga job play ga dai bangin don ka jing sulak lam ka babat u play pa ka jing sulak lam ka babat u play khon ka jing sulak lam ka babat u play men se ma khoi bagi jing sulak lem para bangai kita kadai ke fellowship ngak kwa bapindan ke jing dai para mafi para ba yele jiseng para ba syukri what but ki way dai ki bam dan lang ke jing syukri tongin dan ke fellowship tongin dan ke jing Iaid tongin dan ke jing snotanat banan ke fellowship menginom snow bangi dai tang para balang ngak kwa nang pi ngi dai banan ke fellowship ber ki way nu ngak kwa bapindan ni kata walai tang ngayo i brio ni sni dai le jiseng teng gum to ngi khang ngi bangai tu jauh. Yang ngem snot nak bagi wei ni jisang jauh pan. Ngin long tang para wangi pi perkat kum no ye benang. Ngin dia le benang ngin shong hang no. Kum no ngin shong se benang. Ha kan uru kom ngin long benang. Ngam ngai ba benang play ben shong ni le jong ministry le jong balang na kata daw. La ki la ki rap la ki I men sim la ki pen sluri wei ngakwa ba bin tip bo play kwa ingi ya ka bangin dan ke jing selak para bangai. Na kata daw habang kran ni tin ke jong play ngas no nak palat ni gini. Bo blay ukhat ini. Katkum na gani ke Bible ukhat ini bengindan ke fellowship. Fitip lada fidan ke por ban syong baru try. Banan ke fellowship. Finio i wala da ke jing kawan. Wala da ke jing le ki wan ke jing em. Kabami nang ta kadai ben. Pinum lay namar haba fidan ke jing slok ke bejan baru blay. Haba fidan ke jing jan baru blay. Blay nom ino fi. Fio i ke yeng ke jong Mary Martha. Fio i nda bo pang Lazarus nda wala yap. Ke Mary ke de ke besai ai por banan ke jing slok baru Jesus Grace. Rein da bo Jesus wan wat hi ka ba de maka ka banang. Ya ka baniang bat lingba kau Jisu lala ben pin mi pat yo Lazarus pin yo biang gi Lazarus haga yeng jong pi gi bala yap no aga drugs gi bala yap no aga kiat gi bala yap no aga pertai gi bala yap aga pop pin yo biang gi Lazarus haga jing im jong pi la pidan kum ke jing im ke jong ke Mary ka banang bandan ke fellowship ke jing islak ke bejan bat u play u khon u Jesus Christ kata ka de ga bang chukwa ngan kren lingkat ipi haga ni ga po dan ini pek sa ga way there kad khat na Bible ka bangala ong fi mene nagato gishiti ga baar Timothy ga nang ga baninkong kad khat ga bakindai baga Bible ka ong ula khat yangi daga Jingkhot ga bakoi fi la pipuli ne u ble ula khat yangi daga Jingkhot ga bakoi ngide ban snuto bai ga tabo ble ula khat yangi daga Jingkhot ga bakoi habo khat yangi daga Jingkhot ga bakoi tangi ne puli ban ngana ga shiti shigi shigi teslani ga kwa ngan puli ne shiti shigi teslani ka baninkong ga nang ga basau tangi ne puli na ga khat ga ba nyau u ang ngi kiten sngap ngan puli na ga khat ga ba nyau ang na mar u ble ula khat yangi am ye ga jingbam koi handrai shiga jingpen koi naga taka daw ka taka de kitian ka ba bleu khat ingi ula khat ingi ba an pelong ingi bangin sngot ho ba ka jing khat ga jong bleu number 1 u anga ga shiti ga ba Timothy ka nang bin kong khat ba khandai wang ula khat ingi da ka jing khat ga ba khot ba ha ga ne ga shiti shu tesalani ka bin kong nang ba saud khat ba nyaw wang na mar u bleu ula khat ingi ya ga jing bam khoi henry shiga jing pen khoi
kabamut nda habangiya ngini ga jingkhot ga jong blay ngini ban smul thuru banginia ga jingkhot ban pen khoi la ga jong ga jingem ban pen khoi ga liang baro ban pen khoi ga liang ga bo ga jingem ga jingkhot ga ga subject ga ba khmatam ga ga subject ga ba eru nama baleng ani thu pi bang ngidang ema ga ni ga do ngidang ema ga ni ga pertai ngidang dani kendu shibon bi ek ek bi jabo bi jakhlia re blay nga kwa bi pinte bo la khat ngi ga jingkhot ga ba khoi bat katkum ga ni ga city ga bo absolute pol tho shigi tasalani ula khat ngi shiga jing bam khoi ale ula khat ngi shiga jing pen khoi ngin pen khoi ga jing lam jing em ga ktien ga tele ga jing mo per khan ha ki kam gi khti gi chingi ngin ga jing dai ga pisating ka ga jing dai ga relationship ga jingi bat nga khwa ro ngan ong fi ga ni ga par ble la pen long ngi begin dan ga jing pen khoi ru ha ga jing dai ga jing mo per khan bar ga do no chingi nama kita daw nga kwa nganong fi blay la khat ngi shiga jing khoi beden nga daw na pi puli na ni ktien ga jong blay na ga kitab Matthias kul nang ga basan ga khat ga prau ang suk ki ba khoi aga dano na ba kinyo iyo blay teng teng per khat bet i ga jing khoi ka ba habar ka ta ga ga bedon kam mangi haban pen khoi na ga jing bet tinget jong ga do blay la khat ngi shiga jing khoi and walik klat habo jisu hikai yaga jing hikai ga kraut tama ga bible ka taga dai ka tu ga jing hikai lo lum ka seman na maun bagi ong gibrio ka dai ga weni ga seman ga balang hajrong tam fitep abu kurani ga jing khoj uang hagad khat bopra nagla nang basan Matthias uang sok ki ba khoj ga dano nabakinyo iyo play ga kwa man ga singi ba nang ifi la hikai palat e gibrio hagini gi sngi biang ni gi jingle mangin pen khoi ni gi jing bam ni gi jing di ni gi riam ni gi bet mangin pen khoi ni gi mo ni gi ta gi jing long jing im jingi gi jing dei barok ni gi bedei herengi klemi kai gi brio bangin long ki ba khoi e gi dot nga kwa man ta gi sngi bang nong fi kani gi jing khoi e gi dot not gi dei gi jing kwa ko jong jesus uda ong sok ki ba khoi e gi dot not na ba kinyo iyo play figure ga ktien ga dega don jingmot ga kraw ga ktien english ka come on sukong blessed lane long bala kirku yegi tagi brio ga bidan ka donot ga bakoi fitip bandan ga donot ga bakoi ga dega e and ga dega bala pat la ngi snot ho ga nong rim na ga ktien ga job play fi ga jinglong ga donot ga bakoi ga ban kong e ga dai manginom long gi ba arsa teng teng long arsa wali au fi khoi ke jing im shabar la daga dot not jung fi ga arsam wali pin khoi dang ga be shabar la daga dot not jung fi gam lang ga shi sur shidor ka ba ar la da fi kwa ban im ga dot not ga be khoi ka dot not ga be khoi ke dai ga dot not ka ba ga jing tumu ga dai ga be bad fi dan ga clear motive ga jing tumu ga be bad ta ga dai ga dot not ga be khoi be ga ga be pile pile daga dot not ga be khoi daga jing tumu ga be bad pet shikiprio pi pet daga donor ko babet fi shikrio play fi shikri be daga donor ko babet pi kranik tin ge jong play kranik daga donor ko babet pi lechi yeng ge brio don ge jing tumu ko babet na yo ie ni ge sngi iko mangi shikrio try ret tenga donor jing ge jing tumu jing ge klam bet ni per khat bet ge personal interest ni per khat bet ge jing yo nong le jong ma se ong ge ni ge tin barabar pi kwa ban ya be ge jing pen sle ge jong try ber ge bor ge jong play pi kwa ban yo io play ge jing ya den ti ge jong fi pi kwa ban yo io play haba ong yo io play ka mut tamang yo io play haba ong yo io play so ki ba khoi ga da no begin yo io play ka mut pin yo io ga jing tre ga jong play pin yo io play ha ga jing le jong pi la pi kwa ban yo io play ha ga ek ek ba pi le na kwa ba pin tip ni ga wai pin khoi ga jing tumu jong ga da no jong fi na ba ga jing tumu ga jing khoi ga da no ga jing ka dai ga ba don kam pala pala blay lo khot ingi om su ge jing bam khot de ge jing pen khot fi ge tien ga mat bang ngi la ban khot lut ndrei ngin ye be su ge jing khot na ma ge jing khot na kwa nga nong fi ge de subject ka ba hajrong tam ha ge tien ge job play tanga kwa ngan pen i fi sakh ndiat ni ge par sing ni tengi ge ne ge par ka ba nga kwa ma ge sing ngan pen i fi na ge bible people in ge bible ndiat ni ge jing khot bi pe yo david ni pe yo david blay wa la sham yo brio bu kum ge dot no chonga
dan bi bo amo debet udan bo khoi ke donon ha ke jing shau klem khoi ke donon udan ke jing pen shoi udan ke jing bakla ula le ke pop ka ba la ban ong no ka ba ngam la ban muddur nga nga set perkhat ba u debet u ema di jong Moses bar u tip lo de hukum baro dei mu u bet horu bo it igi hukum ban iki eki e baro re nu briu u pen ken hukum ula le igi shong kha shong man go pen ken hukum ula le igi bo bakla sudan re u blei ula pen long u pen ban ba un i adu kata kata namal ko bai gadau u blei yo i ba gada not ga do debet kalong clear ba u blei de briu u ba gada not jo u do ong igi ni tin wang try to yet inga to tunju inga to itho e gada not jo iki klai jo la dan galenti ga ba man ya la nga galenti ga ba bam jukot kamot ba debet u khot bet ba klem ba kla gada not henry u yele ban pen long clear ban pen long transparent ban pen long shy ba u blei ha ga jing ya de tinga nga duai min da gisni ba ne ga ba ngkren kalong ga jingker khui pi ba u blei u la khat yingi ye da ga Jingkhot ga ba khoi ba Katkum ga tin ga jong blei la khat yingi om shi ga jing bam khoi hare shi ga jing pen khoi dongin em ga jing em ga ba pen khoi ela de ga ni gisni daga bangi yele ban pen khoi ela de ga tin ga jong blei pen khoi ga jing de ba ki brio pen khoi ga jing de ba ga ba kren kham tam ga tin jong pi ga de ba long ga ba khoi na teng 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 ni kren da khumwe ni kren da khumwe ni kren si pang chwe de kumwe teng teng ga thok ka lam ler ka dan ga jing em jingi tengin persang ban pen khoi ela de kat bala na ma ngidon ka Jingkhot ka ba khoi ngan pen ko chua hang ne mata ga sni na ma kwa ba ngan hi kai fi kuma sau ho wei sau ar minute nganum kren palat na lo nang ta tengin net langin ngin duai no aga ni ga por ba u blei unang yarap fi pin sngo tho ba blei khot ingi she ga jing slak ba jan ba u blei ba u khot ingi da ga Jingkhot ga ba khoi mangin be she ga jing pen khoi tengin net langin ni duai ha ga ni ga por ku try de ga do not ka ba kemen ngawan ban ai ngu ime ba me pen la inga bangan kren ni ni jing hikai ngas ngu ime ba kat bangan kren ngayo i kadan gajing yarap kadan gajing shai bat ngada duai kerpang ken try me de gisni ba men pen la ken jisu be e choa ba ki brio baro gen yo jing khula magani gitien but ai ba baro ki be yo snow kan de yalami ki be ken dan gajing de ge be jan bat me try kin an ga fellowship kin la ban be sig Jingkhot ba ngin yo igen try i ga jing kraw ga chame try ngi ai lo chame ga buram ha ga kuteng ga jo jisu ngi try amen bat amen to blain kur khu fi ku bless you